Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kibriu ki bom itu kilalek ban Pynpait ye Mawnongrim ban pli ye ka Surok na Lyngkhoi ka bahap hasoyong konstituensi ban poi syaduk benter mairang nak benta ban Pynkhreh ya ka Jingïaseng khasti jentia Presbyterian Synod Sepngi ka ban long house nam arajar pulai hakabalang Presbyterian Lyngkhoi ka jinglap ba sya Pynpait ye Mawnongrim kadai mentak kasngi ha kasantarik unai wing arajar arpuai haswa ba uba samlen malnyang UMLA kasoyong konstituensi rengkat ki engineer katanat PWD kilalek ban pli ya Mawnongrim ban sedang pentreno ya kena Surok kabalamang hadu lai kelur tingka hakana kasngi lai sakilang kinoyalam snong jong karat Lyngkhoi ki pastor kirang bak balang jong kabalang Lyngkhoi bat kinoyalam kabalang Katolik Lyngkhoi. Dengan sengau ban ong ban ai kublai karpang pi baro iwei pe iwei da ka jingi trailang ngila ban pen urlong om tang ye gani ka Surok ka bahang ne gen pendap sibon ki Surok ka bedang don kam ha gani ka song Lyngkhoi dengan so thu ka baro yau breu ba trei hita yo ka daw yau bom trei tam yo daw tengi priang su bahai ba don daw ru ba ye bom don ru na priang su ha mo ndai re ban ong ban ya sengau ku bui pan to ublei ru unma pe kitu ki bejrong kti yo ba kumno Ilai jrong palat ek akti tu blai ron map nomor kini kiba bet kiba tham kibam tip yo wa bi kwe di jangan ni kesngi ngam don ni ban ong tengi nyo ban pli nu mau Mawnongrim ba ka Surok ka bala angnut ki rang ba jongi nadu ki por ba ban suwa nang ne hang te po mai rang kan simpor tang khasan minit ada ban siang rong ni Surok ka komta ka long ka jing kemen ka de kesngi ka long ka jing jom ka ne kesngi ka long ka history ba ka jing pelengkot ini Surok hang ne po na Lyngkhoi mairang kala urlong mata kasngi tengah sengong ngadap ka jing keban kan ya kum kini ki jingjia khamtam ka bedai ba uni umau mata kasngi ila khmi lenti ba kini ka program kan long ka bayai baik kan long ka bakaman kan long ka job henrai menta step ngisio jing tip kendet baladon ka jing le don bor la ni ka jing wan ban le don bor ban shok ne ban dat yau ni umau tu wala kataru nilele kat bala la ka buit la ka bor kumno ban penbit ban penbiang tengah sengau ban ong ba lese ke isi nang ni khaman hadin ladap ya kani ki program ni hab ban ni song kumno ban perkhat habi dai ba kani khnang ba kum kini ki jai jingjia tinum jia kenum wan urlong hapo ka snong ka thau ha ka emlang salang ban penja burom ya snong ka thau ban penja burom ya ka emlang salang ban penja burom ya kaya yang ha po ka snong ka thau nang ba ki dak ki sin ki badon ki bami na ka snong jingi kumdon kono ka kurum kunram kumdon kono ka jing sanut nang ki kam ki development ki bawan po snong jingi kenyai bek kenyai denti kumba ki bahalor ki latmu na ka benta ka bet ka biang jingi ki nong snong teng sawan ong ban penram jor ya kum kini ki jingje te nganum kren sibun halor kane ngan saya perkat hadin ba ka program kalawai hakino ki por badon kambe ngan sahab ni perkhak perpang namta kane khnang ba kijai kum kini kijai jingjia kinumwan jia sho ha kane ka snong ka thau ka jongi Hadin bala dabu ya Mawnongrim lawan penlong ka jingalang penba ha phalau jong ki mane Presbyterian Lyngkhoi ya ka jingalang la penia da pastor arbi nonglaj balayo jingkran na uba sainia kendia ubadai u superintendent engineer Eastern Shillong Circle ha ka jingadan lang ki rurang ba kilong kemi bat kisamla ngasngong ngadap da ka jing kemen kebarong kasngi jong ka jingi kendulang bat kasngi kaban sa jikan mau yang kadai kasin kaban ningkong bangin yo ban pli yau Mawnongrim nagam taban Shna ka Surok nang no na soyong peryong rot kabagi ai ka teng te ka wa jadong kaban lecha light mouse im kani ka jingjrong dengan ka Surok kalong ar kilometer temene ngelabu Mawnongrim bat hababu meneru ke JCB kalapu dan na kami nanti ki kontraktor bayo yakam kinsim yakamam nang tapat ba ke jing Pynkhreh ke jong ni Synod kin pendap haswa ya kapor kata kadai ke jing sutunat habangawan hang ni ndai bangan chuan thali kane ka Surok ka songdor
kumba arkrur kendai punyau lak kendai pun riu hajar la jan long lai krur te kumta kum unong nikmat bat kum umle ya ka ei ka bat lepan hak to ko por kala bun bah ira bu ka memerendam ya ka ni bat ya ka jau lengang kum juru ya ka ni ka Surok ni na po dong mauria suwa ramkhar sa dantring batru itikala Lyngkhoi bat sa jaot labun ha ki surok te hanrai ngasi thu ya pi hang ni ha ki ni ki lais nam chi teng ka banganong kumu MLA ka surok kalong ka jingdang kam gombong engineer jongi ka dei botlum ba dei thiesnam bala banwara ya ka jingsuk hakalait kawan bat ka jingdon kam jongi manasngi howai tadamdan ka surok ngi sini ngi iman pa kiapan skim nanga kinju pansu ban ai Shna ban tap dakatin dai tin ro kim tre su sini kyong badan na pilong ka ba bu renti be khasan hajar ka male skim ngi yo khasan hajar ngin thiet dan narap ngin Shna da yung slap te haba Shna yung slap ka ket ka ba badun kamba Umauria, usiam, usriman, unarlon. Te kunta, kani kalong kaway, nakibenta, baka surok kalong kabadun kam. Te, hagi niki, lais nam siteng, ngaray kran baki officer na PWD. Kam executive engineer, ESE jongi, badi SDO jongi yang tayo po mauplang, baki JE, ngala sutria yaki batsngi batmiet, ban Pynkhreh ya ki estimate kawai ki estimate kisimpo lagu no bakloy ya si benai hadin rai dap ki estimate hat Shna se ka DPR hadin nang ta adat Shna sa ka nagala adat trairu plai wadar kontraktor lapan se pisa ban Shna ya bil te kilat ong yang asar ngimla su ban nek por babiang haswa ban poi kota hat Shna ya bil ban siu kontraktor adam siu peru ko surok aslamno mio pisa te kumta ka jing trai kam jong ki officer po katanat PWD kalalong Shah ka barat ba ngasngo banai kublay ki kum ki officer ki papuntalon ya ka kam to blay da ai pi jing sampang bat ki jing kot jing kia ngin trai lang bat nga kum MLA bat ki sodash nong bat ki rerang ba nagam ta kam ka baba kana su thu pi ho ki surok ki bun ban suap tang da ka state fund dan ka RIDF ada CRF ada ke World Bank ngimla ban alut ban Shna ke surok kapan kam na PM Jaswairu hapa kanang bak surok kan bah te hagan niki license siteng ke surok ke banikong na ke bangirale nadu nang tena soyong toryong ke banikong ban lek sport like Lyngkhoi kane ke surok ke poi kumba sikro duna ke poi khandai pu phralak lai puai hajar kane ke surok ke ban Lyngkhoi selingai kaba dena do country kilometer do arpulai kilometer kameru la trade ke skim PM Jaswai kumba lai krur tam bak kabalai kade ke surok kaba na kli Lyngkhoi shawa ramkhar kameru ka poi kumba lai krur tam bak kade ke surok kabasau kabana katra kilometer so yong paryong road sadam tring kane ro ka poi siklor tam bak kane ka surok kabada yang tira po lengai sejot ngelayo sanction na ka RIDF la katandar man to bak kane ka poi siklor tam bak ka surok ban penbha ya kane ka surok na so yong shani Lyngkhoi kumba khatsan kilometer balaong ESE mene kalapoi kumba khandai krori ai kane rung sayo sanction no ban pentrei ya kane kam bat ka surok kepada bang ibu Mawnongrim mentakasni ya kane ka surok kaban lek salat muslim kapoi kumba arkrur khandai punyolak khandai pun reu ajar tebe da khanya ka lais nam chiteng karoi ka pa hane ka right Lyngkhoi tang na ka surok klapoi arphau krur kapisa kalate hagane ka right Lyngkhoi tengong yapi kum unong nikmat haka lais nam chiteng
arpo krur kan poi ke pisa senika area bat ke Lyngkhoi jongi kalong ke jing sarang bat kalong ke jing mentuan habede bat ke nega kam bat kine baro kalong hadien ke jing kendu bat ki pastor kumno ban Pynkhreh eksnan kadai kan nege Surok tangi Mawnongrim 4 bu 8 no kumbong isap mentamo tuli on the Surok kare kamram jong pi jonga ban sumar ban sukher halak jong snong githau ngia keno ek sarkar klam pelit jimot ledi dei manu tau sarkar dei mangari mapi mentau tau sarkar kumbol ong ni teman mesan menne ngalai kata kamde ke bangangai ngang sulong tang unung petulun ki skim ki bangayo lapo da sukonsel haji Shah na kaliang gerong ba lani na leng kilong kami kam ai mo rendam ya la don bede gerong ba kal pangarang war meneh ni wamel ele nang di Shah na lam sadien sikmat ki jing'e ki bangan le kum MDC kaja kado un ai bareng sam ukwai utempo un ai bareng sam kum MLE uba share na su ai na tek commission how tempo na kaliang ngajonga ngan ku gerdo ya kan ya balang po Lyngkhoi baki ki baro ibala permana kenya bisa perang ngikirmen scam bakal Synod kan long back house name arjar alpulai na kaliang ngajonga kum MDC ubre nai debu than kini kitai ngala tip kamba kum no ban ai ye pi balang nam tak Synod lada ka skim gadan na por konsel